Hadien ba la pynsangeh ha ka wat kaba nyngkong ïa ka eksamin ha ka jingïakhun kam pulit, kaba la tip ka Physical Efficiency Test ha ki bnai Nohprah 2024, na ka daw ka jingïoh jingujor na ki samla thep kam pulit, namar ka jingbymbiang ki bor machine na ka liang ka Recruitment Board na ka tnat pulit, ka la sdang pat ha ka wat kaba ar ha u bnai Kyllalyngkot 2025, bad kaba dang ïaid mynta ha ki san tylli ki center hapoh ka jylla. Na ka liang u nonglum khubor, haba u la pyrshang ban ïaid swait ha kawei na ka center kaba don ha nongbah Shillong, ha ka 1st Battalion MLP Mawïong, ha ka 5 tarik u Rymphang 2025, kaba dei ruh ka jingïakhun kaba khatduh ha ka PET, na bynta ki shynrang, ka ïohi ba ka pynmareh ka ïaid beit ïaid ryntih, khlem don shuh kano kano ka jingthut. Na ka liang ki khynnah ba ïakhun ïa ka exam ruh, ki la pynpaw ba ka jingsngewkmen namar ha kane ka wat, ka rukom pynïaid ka biang lut. Shuh shuh haba ïoh ban kren bad u Chairman jong ka Recruitment Board Meghalaya of Police, Shri Dalton P Marak IPS, uba dei ruh u AGP, u bym shym la treh ban kren lyngba ka camera, u la ong ba ka rukom kam don shuh ka jingthut kum ha ka sien kaba nyngkong, ka jingpynlong ïa ka PET ka long kaba ïaid beit ïaid ryntih, bad kym shym la ïoh kano kano ka jingujor ba ki samla ba ïakhun ïa ka PET. U la ong ba ka jingdukok ka don tang ha ka por ba ki khynnah ki bakla ban ñiew ha ka por ba ki mareh. Namar don ki khynnah ki pynkut tang 14 round ha jaka ban pynkut 15 round ïa ka jingmareh. Ka jingsngew jong nga te ka la kham ïalong competitive hi khyndiat. Namar ba ka jingim jong nga la ïa bun palat khynnah samla. Sa bun kiba ïa khlaiñ mynta shipor te ka jingïakynduh jong ngi ka long ba kaba eh ha kata ban ïakhun. Te wat la katta ruh ka chance ka nang bun hi. Shong sa ka jingtrei shitom ka jinglade jong ngi shimet hi. Te ta hi nga la sngewhun ban dep, nga la dep ban ïoh ban pyndep noh ïa ka pet jong nga. At least mynta nga la ïoh ban pynkhreh ïa ka written exam jong nga. So peit kumno dong. Nga ai mynsiem ruh ïa baroh kiba la mareh, khun samla jong ngi para Khasi. Te ki bok ki biang eh mo. Wei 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 ba la ïoh kata ka jingïoh ban ïoh lad ha kane ka jingïaleit thep kam pulit, so baroh hi ba kin tiew ba kin poi sha ka thong. Te tang kumta hi na ka jong nga. Em, ngim pat mih la, ngin ap mynta. Nga shu dep mareh ta ka daw. Trai 2 baje ei ngin sa ïoh. Ïa bap sha shane sha bar ei. Ha ka jingïohi jong nga, ka jingshem jong nga te nga i ka biang hi. Nga i ka ïaid beit ïaid ryntih hi. Kam don jingthut hi ra.